khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kong Phersini Hynñiewta kaba dei ruh ka trai jong ka homestay, ha ka 16 tarik u Ïaïong 2026 ka la wan poi ha madan Malki ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah HB Nonglang, u chairman ka Green Tech Foundation, uba dang ïai bteng ïa ka jingïakhih da kaba shong shah thngan haduh mynta. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Phersini ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba kum ka longkmie ka don ïa ka jingsngew haba ïohi ïa u samla uba dang shong shah thngan ha katei ka jaka. Nalor kata ka la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban ïasyllok shuwa bad ki kynhun bapher bapher ha kaba ïadei bad ka jingthmu ha u Lumpongdeng bad ban bynrap ba mynta ka sorkar ka ktha khlieh namar ba ïa ka pisa ka la dep ban shim bad mynta kan pynmih shuh naei. Nga wan hangne mynta kum shi bynta na ka bynta ba ngan ai mynsiem ïa une u samla uba long u chairman jong ka GTF. Ha kaba nga sngew ba ka dei kaei kaei ka jingpynïaid U Blei kaba la pynlong kat kane ka jingjia, ha kaba kat kane ka jinglong ka met ka jong u, kaba nga la ïohi ba u la phah la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga jong phi. Te kata ka long kaba ym sngewlah ban pdiang ha kata ka jaitbynriew jong ngi, namar ba kiei kiei kiba ïadei ka kam bad kata ka topic ka mat kaba u ïeng ha la ka nongrim une u chairman ka dei na ka bynta kata ka jingai wai ïa ka Lumpongdeng. Nga kwah ban shu pynshai hangne khyndiat ba ngam shym pyrshah ïa kino kino ki kam pynroi, hynrei nga shu kwah ban pynshai tang khyndiat ba la bun bun snem nga ïohi ba katu ka jaka ka dei kaba ki ju ai wai ïa i Bah Michael Syiem. Te nangtu pat nga la ïohi ba ki la nang pynduna, ki la nang pynduna bad la i kumba in sa duh bor noh pynban ban pyndonkam ïa katu ka jaka. Te kata kaei kaei kaba i Bah Michael Syiem lada i pyndonkam ïa katu ka jaka ruh nga ngeit i ïoh bor na ki rangbah shnong. Shuwa ban pyndonkam ïa kano kano ka jaka kaba ka khyndew ka shyiap kaba dei hi ka jong ngi, ka mut ba khlem ka jingbit na u rangbah shnong ngim lah ban pyndonkam ïa kano kano ka jaka kaba ïadei bad ka jaka ka jong ka shnong ne ka jong ka jaka jong ka revenue kano kano kiba ngi da hap da ïaid lang la la kita kiba dei kiba bat ïa ka aiñ, ba bat ïa ka bor. Te kata kaba nga kwah ba ngan pynshai hangne khyndiat ka long ba lada ïa ki briew ki jong ngi ngim shym la ai mynsiem, te ngi la pynduh noh pynban ki lad, ngi ai mynsiem noh ïa kiba nabar pat. Kata ka long ba kaei kaei kaba la ktah shisha ïa nga mynta ka long ba nga la bun snem nga la don ha kane ka kam kaba ïadei bad ka tourism. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan da wad jingtip, kan da wad jingkheiñ, kan da shim jingkheiñ katno ngi kiba don ïa kita ki guest house, ki homestay, katno ngi ïoh nong, katno ngi duh nong, katno ngi la im na kata ka jingwan ki tourist. Te hynrei kum kita ruh kim don jingkheiñ. Bad nga ïohi ba ki la nang wan shuh shuh kita ki jingduk ki jingkyrduh ha kaba nga la kular kat ïa u rangbah shnong shuwa ba ngan ïoh ïa kane ka permission, ka NOC ba ngan plie ïa kata ka guest house, nga ïoh lyngba u rangbah shnong ruh u ong ka long ba sngewtynnat eh kong ba phi la ïoh ban wanrah ka development ha kane ka thaiñ ka shnong ka jong ngi, ba phin ïoh ai kam ïa ki samla. Hynrei ngam lah ban ai kam ei ei namar ba kita ki tourist kiba wan ki la wanrah la u briew la jong, ki la wanrah ki driver la jong, ki la wanrah la ki kuli la jong, ki la phah thied bam ruh kylleng sawdong. Kim treh wat tang ban bam na ka dukan jong nga, ki leit wad na ki jaka bam jong ki para jait la jong. Te kata ka long kaba tang katu ka breakfast kaba ngi ai ei te ki bam. Te kata ka long ba ngam kuhiu, kam dei ba ngan kuhiu ïa kiwei ki jaitbynriew. Khlem kiwei ki jaitbynriew ruh da kim don ma ki katne ruh ngim pat roi, ngim pat kiew katne. Te ka long ba ngi ai burom ïa U Blei uba thaw ïa ngi ïa baroh ki jaitbynriew. Tang ba lada para ma ngi shuwa ruh ngim lah ba ngin ïa tei pat ha ka imlang sahlang. Te ka long kaei kaei kaba ktah mat ïong shuh shuh ïa ka ïing ka sem ka jong nga ba ngam lah ban ai kam ïa ki samla jong ka shnong ka jong nga. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan kren hangne ka long ba Te ka ktah ne em kong ïa phi haba ïadei bad kane ka sorkar ka jingthmu ban buh ïa kita ki hotel pat de ha jaka ban promote kum ïa phi ba la don kita ki homestay, lada ban buh pat de ïa kita ki hotel ka ktah ne em pat de ïa kata ka ïoh ka kot ïa phi lane ki para ba don lang kita ki homestay? Ka dei kata kaba nga wan khnang hangne. Hynrei ngam shym pyrshah nga ong ïa phi ïa kata ka jingwanrah ka jingpynkyntiew ka roi ka par. Tang ba ka jingwanrah kat ïa kata ka company kaba heh, kat kata ka Taj hi ka long ba ngi la duh jia lypa. Namar ba wat tang mynta ruh ngim ïoh guest. Tang mynta ruh ki customer ka mut ba mar syn phone kumto phim dei ban ïoh tang miss call ruh. Ka mut mar syn phone mar syn kynrup noh ïa ka phone. Lait nangta mar kumto hi phi tang shu shim ïa ka phone, phin da phone ki la ïoh noh shawei. Ka mut ba ngi la bun kita ki homestay ban ïa kita ki briew kiba wan nabar. Ka mut ba ki la pahuh palat kita ki homestay ha kata ka thaiñ ka jong ngi. Te lada ka wan lei lei sa kata te ka mut ba ngi la poi sha kaba lyngngoh. Ka mut Kum ka long kmie hato phi i haduh katno kata ka tourism ka la ban promote ka tourism lyngba ka government ka la promote ïa kata ka ïoh kam ïoh jam, khamtam ngi ïakren beit ïa kata ka ïoh kam ïoh jam man. Ngim phai dien pat da kiwei pat da kita ki jingktah. Hato phi i kumno kum ka long kmie haduh katno la lah ban promote ïa kata ka ïoh kam ïoh jam lyngba ka tourism? Ha kata ka jingïoh kam pat de te nga kwah hi ba ngan kren ïa shaphang ki samla ki jong ngi ruh namar ba nga ju ailad ïa ki samla ki jong ngi man ba nga thung ïa ki manager, nga donkam kino kino ki staff, ka mut ba nga la nyngkong nga jied shuh ïa ki samla la jong tang ba kim pat lah hi. Kim pat lah ïa kata te ïa kaba kim pat lah ruh nga ngan ym ong ba ngan pynbor tang ba long ki la don ïa kiba la lah ruh tang ba long dang kham dang duna bha. Te tang ba ki donkam ba kin kham pyntbit shuh shuh ïa kata tang ba kat ba ngi shu la peit pat de ha kiba bun kita ki hotel kiba la don ha kane ka city kane ka nongbah jong ngi pat. Ka long ba ngi la ïohi ba ki la bun kita ki hotel ruh ki dei kiba ai kam ai jam hi tang ki kam barit baria ïa ki khynnah ki jong ngi. Ki post kiba heh hi ki ngi hap ban ai ïa kiba nabar. Te kawei ruh ka long lehse ki samla jong ngi ruh ki dang shim sting. Kim pat da shim khia than, kim treh ban pynshitom. Ngi hikai ïa ki ba peit nga don manager nga la wanrah uba nabar uba phim pat ïa lah. Te sngewbha ba phin wan ba phin ïoh ba phin hikai. Ka mut kum kita kim lah ban shah pat ki khynnah jong ngi. Te na kata ka daw nga wan khnang hangne na ka bynta ba ngan ai mynsiem ïa kita ki samla ba kin long kiba shah ba kin ba lada ki treh hi ki samla jong ngi pat de kumta hi ka mut ba ym donkam. Ngim donkam ba ngin da pyrshah ïa ka sorkar ruh. Ngim donkam ban da pyrshah ka mut ba ngi la biang hi la ki briew la jong ki briew nabar ruh kim treh hi ban wan lada kam don ka kam. Kaba nga wan mynta hangne kyrpang ka dei na ka bynta jong u chairman namar ba nga sngew u dei hi u doh u snam jong nga. Nga shim hi ïa u ba lada u dei u khun jong nga kaei kaba kan ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga, kaei kan ktah ïa ka mynsiem ka jong nga lada une u dei hi u khun u doh u snam jong nga. Te bad kata ruh ka long ba lada une u khynnah u la poi haduh kat kane ka condition ruh nga kwah ba ngan ai mynsiem ïa kiba bun ba kin wan ba kin wanrah kata ngin pyni kata ka jingïatylli. Bad ba kum mynnin ruh ki la don kito ki khubor kiba nga la ïohi ba i la wan i Bah Ardent. Ka mut ba ngi la nang ïoh mynsiem. Ka mut ba ka jaitbynriew jong ngi ka donkam hi tang kata ka jingïatylli hi. Ka mut ba ngi duh jingkyrmen mynta naba ngi dang ïa kheiñ sting. Kam dei ba ngi ïa isih ngi ïa ibeiñ, ka dei ba ngi dang kheiñ sting ngim pat poi ha kita ki jingeh. Te ka dei tang kata hi. Hato phi ïohi pat de ïa ka sorkar ka jinglong mynthi ka sorkar ka jingbym lah ban scrap ïa kata ka jingdawa jong phi? Nga kwah ba ngan ai jingpynshai sha ka sorkar pat ba kane ka kam kaba ïadei bad ka Lumpongdeng hi ka dei kaba ym lah ban pdiang. Namar ba shuwa ban rai kat ban ai ïa kata ka jaka kat 60 snem, ka mut ba ka dei ban da don ka jingïasyllok nyngkong bad ki rangbah shnong, ba ar ba dei bad ki seng bhalang kiba ju don, kiba ju la ju tip lypa ba kin sa mih kum kine kiei kiei. Te ka mut ba ka sorkar ruh kan ym pynmih jingeh ïa lade ruh. Te hynrei mynta ka sorkar ruh ka khlieh. Namar ynda la dep shim ka pisa yn pynmih shuh na ei. Te phin shu die la ka die lilam ïa kaei kaba ym lah ban pdiang te ïa lade ruh kita ki briew kiba don ha ka liang ka sorkar ruh ki poi ha ki jingeh ki kynduh ki, kiei kiei kiba ma ki ruh ki la poi ha kaba kynduh sa ïa ka shuki ruh ka lah ban poi ta u pud ruh lada ki nongmihkhmat ki jong ngi ki dei kita kiba kwah ba kin ïai bat ïa ka bor. Te ki dei ban tip ba ki ïoh ïa ka bor na ki paidbah, na ki samla. Te ka mut ki dei ban nang ai mynsiem, ki dei ban da ïasyllok bad ki ba kan nang neh ïa ka bor ka jong ki.